Hai ko blai e depi baro ha gini kapor. Ha kerteng ke jong Jesus Christ belong try ba nong panem u jong abat u jong pi. Ba ha gini kapor ngadon ya kabangan kren. Shafi na kaktien ga jong play. Na gospel jong u Marcus kalong ga basan ga dekat ga bedengkong ha ga dekat ga bar ho. Ka subject ha gini ka por ka de na ki mau lum centep. Ubriu ubana ki mau lum centep. Sha unong yalap ubakrao yaka gospel. Ka jingai ka jingis na yu Chris. Haka jingim ka jugo. Tagad ka subject ubriu ubana ki mau lum centep. Ula kalalong uta u gospel messenger. Ubakrao nam taka buram jong u Jesus Christ. Ngada banyai haka balang yaka Bible study. La keren naga de gospel Marcos bangala poi hadu walong ka saw khot ka life away life san khot ka ba saw away ka bangadang sudap ban pelai ka bangadang sudap ban keren ka badai bat u Jisu u penjajai ya ke eriong balai gini ka po ngan keren chepi naga gospel Marcos walong besan ka khot ka beningkong hadu ka khot ka ba arho ba ka khot ka ba life san hadu ka khot ka ba saw away ngidang yu i ba kisenran jong Jesus Christ mo kidang yo ban yo i la ma de kata ka trailing experience ke jongki aka ba kumno ba ka eryong jaga duriau ka kongo ya ka sur ka tien ka jong utrai hre ha ni go por ngine pet bat nga ha ka ba kumno pat kiksut ki kongo iya ka authority ka tien ka sur ka jong utrai Baden kadau ngit kem bang ko kubo kalong ka jingkur khu na ka benta jing ko pa ngap bai ni ko kubo ngadon lai tali kimat ngadu ka khot ka baar hadu ka khot ka baar po kamat ka bening kong kalong the man miserable condition kata ka condition ka bam dan jingkermen ka ba kordit jong ni ubrio ka baar ngine pe ka point the miracle ki kamba bat ka balai ka de ka mission lani the mission lani kakam mission kabangin sepet yaki benta kibasyadin ngini pe dengkong hakani kapor yakani ka point ka beningkong the man miserable condition bagai ka bajang hakani kalong besan ala jisu lawan sashiliang jong ka duriau hadin jong ka tu ka jing penjajai ka jong u yaki eryong ana kaling kalapo sashiliang jong ka duriau ka bible ka ong dekat ka beningkong adon we briu uba shong kiksut na ki mensiam bang khot lawan bantan yo jisu but hi kata ka conditions ka bam dan jingkerman ga jangku hi ka jingis na yo Chris kumno pun khya yo ni briu ni ba kumno kiksut ki kongo ya ka tien ka sur ga jang turai ba kumno ba Chris ula phapa di u shi mission banyalap shi ki bahing ba sam shi parlok ya kata ka en kaba ulama ya katakan ke kaba try ula le tanda ban yetu siki parlok siki bahing gi bahasam ia kata ka jingis nei kaba ulama na ka kti jong Chris ia kata ka jing ai ulama na ka kti ka jong Jesus Christ ia ka kamba ka ulama ha ka jingim ka jong ka Chris ulawan ra kele yetu kata di ka benta ka bakadu ka i na kani kalnong kabasan takum tangin pe kamat ka beningkong the man miserable condition ka jinglong jong ni ubrio ka bam dan jing ka condition ka balong miserable bam dan jing kermen jong ni ubrio ka bible ke tu yang i ba ni ubrio ka dekat ka baar ngan puli ka ong kumni habau la mi noti na ka takaling kumni ro la wantan ye u ni ki mau jentep ubrio ba shong mensim bam khoi kata ka dei ka bangi na ka tien ka jong oblek ka babel ka klem tho yang ni kumno ban balai ba ki su ki shong hapo jong uni ubrio hele bangi puli pat i ka tien ka jong oblek ki we ki benta jo ka tien ka jong oblek ni sio thu ba uno ubrio na ka no ka brio ka ba shabar na u Chris ki unbeliever ki don ha ka control ha ka influence jong u satan dan ka por ka ba kiksut ki shong hapo
Ubriu. Dan kapor kim syong apo jong ubriu. Hendak kipen ya je ke jingim jong ubriu. Outside of Christ ang upo. Ubriu baro ubakha. Now Adam syakmat. Namar kapo. Udon haka control jong ubaman. Bakum tangi iet nak tinggal jong ublay. Ka mensim jong jingbam kongo ka manifest. Haka jingim jong ubriu. Kabalo ko ang ni. Balawantan ubriu. Yau Jisu na kimao jentep. Ubriu basyong mensim bam khoy ang gadakhat kabaar. Hi kini ki bangi na ka Bible kim day unreal. Kajing start jang ka perthai ka laban nong ba kini kim long gi basisha. Bun gi breu ki ong kum tai gi gisni. Ningim laban len bagani ka long ka jing sisha. Kam tam na habang idon na ka mission field, habang itray ka mission, ngalaya ka mission ka to ka net talikisnam. Ngai na ka jong gi khmat ka ba kom gi ni gi bri ba mat. Ye ka jing god net na mar ba ki men sim ba man ki yo ban shong ban process ye ka jing em ka jong ki. Ya uno bri ne ka no bri ba shabar na Chris. Teng ki ksut ki yo ban shong ban process ye ki. Wala kim shong apo jong ki ngang kan ma beng fi ubaman upanyad kidon haka dominion haka influence jong ubaman onggak tien ka jong blay outside of Christ unbeliever kidon haka dominion jong umensim baman taw para bangay ka ni kapor tanama bangim laban sung tulo di kini ki borong ngem laban len ye ka jing shisha ye ka jing don jong sultan bagi nong bu jong ka bang ki demons lani kita ki mensim bam khu kalong ria Barbaka jaga bagum gini kamtam haba ki yo ban shong ha po jong ubriu ki wan ra ye kita ke jingkot ki pinjot ye ke jingim ki pin de ko yo ubriu pin sakama pin ban khiai ka long yin ka long sem ki ring yo ubriu se ka jinglong marao jong ke jingim ka badum ngalai i ye ka ni lagi jong ki khmat ki jong ha ke jong ko por Ngiaban song tu ye gini. Ba ladang ngim tep yo Chris kumu try ba unong pan em. Wara ba kiksut kim shong apo jongi ka jingim ga jongi ka na mi per kumbolong ni ubriu na mar ki ba shabaru Chris ki dona ga jing panya jong sultan ba ki dona ga jing panya jong sultan ba ka pok. Ka jingim ga jongi ka lang miserable hi kum ni kumbolong ni ubriu. Outside of Christ, your life is ultimately run by the evil one. Kan mau ba? Ya kata. Adli ki ne pe. Nakada khot ka balai ter ha ka digapor. Ki sok point. Pini ye ka benta ka beningkong, ye ka yin ka jongo. His home. Ha ka khot ka balai. Ada kau kebar, kebalai, bagai kebesan fini yang ni, bagai ying kejamu, kadai ha kilom jentep, kimau jentep onggak tien ka jongu belai. But upelot ye kejengem kejamu, miet bat sengi ha kini kijaka. Kata ka ying kejamu. Sejengai nak emlang kasalang, sejengai nak ibeng ibasem. Ulang marway. Miet pat sengi uplot na gapor ka jungu pedeng jeng bayap. Kani kamlong normal habang iki beriu ki syong nga kilom jentep pat miet pat step pat sengi ki plot ang tu. Don ka halandet jongki. Kamlong normal. Katari ka ying ka jungu. Piano puli ka ka baar ka kabalay pagka ka besan miet pat sengi uplot ya ka jengem ka jungu kilom jentep ki mao jeng ka jentep ki kalalong ka ying ka jungu. Kabar his hopelessness kacing pamtan cing kermen jong ni ubriu. Pai ka dakhar ka ba kabalay tertangan puli na gabenta jong fi. Om dai tang ba syong mensim bam ko ya po jong kata ka hopelessness ka baning kong. Ele dakhar balay kong gumni ubajudon na ga jaka syong sa apdeng kita ki mau jentep.
Tium dan manu bala ban khom ya u. Em wat da ki injury. Kim la ban khom ya u ka jing ko det ka bakrao. Nabala ju khom jende ya u da ki nar ka jat bat da ki injury. Henry ya ki injury ula ju bethat ba ki nar ka jat ula ju pen bethat lengkhat. Ba ju dan manu ro bala ban pinju ya u. Khak basan te klem da puot men miet bat men sngi ujudan ha kita ki mau jentep on ga Bible bat ha ki lumru udah linear bu do ot ila de ki mau on ga tien ka jong ublai utau de ubriu ubangi angi hopelessness bom dan cengkerman usong ha ki mau lom jentep met bat sngi kada ka bangi nang ta la khom yu de ki kenjrui kita kikinjui kim laken ya kaban. Kita akan ke hopelessness jauh ni ubrio. Bagi puli ni ketinggal jauh belai kau ingat bentar kau bakam kita bayang kalau bah udah linear. Kekerannya kita akan jingkortit. Haka jengem ka jengu nama udon haka ta ka jing penya jong ki men siem baman la khom la te yu henry ka taro kamerap yu ki breu ka la persang henry of no avails kamerap setia ka jengem ka jengu ka ba ka udah khat lengkhat ye kini baro om tang ka ta u pen jot wat ya la ka jong ka met ka jengu ka kren ba ka ta ka torment ka jing kordet ka jing pen kordet yu kam coach kita akan ke hopelessness de uni ubrio. Parlok bagi lagi di kepor. Kau lebih berkaca pangga jengem jeng uni ubrio. Uem ya ke jengem ka bangi onga ka ketin nang way a life of despair. Ka jengem ka bam dan jingkarman. Marway. Lakan tat yu ulang ubrio ubam dan jingkarman. Kani ka miserable condition jeng uni ubrio. So sebenarnya bagi puli, ya ke dekat, ke benengkong hadu ke dekat, ke kabasan. Kaya ke cika ini kan benta para wanit, nak kan poin ke benengkong. Kani ke jinglong ke jingim ke jong ni ubrio, kani ke dur ke basyaik dar, yau nong pop. Kani kita ke vivid picture. Kadur ka ba siya kadar ya kata ka helpless state. Ka state jong ka jing bamla ban yarap jong unong pop. Nado baga pop ka besot sa ka pertay ka pop kala bang krun yangi. Ya ka mensim jong ibaro. Nado ka jingmot. Nado ka man ka jongi. Nado ka jing sngaw ka jongi ka pop kala bang krun yangi. Every faculty of the human soul. Kapop kala bam kruin lot Efesus kalong kaba ar dekat ka bedengkong hadu ka dekat ka balai ka helpless state ka jongi ka baar ka jikai ka bangi na ka jingim jong new brew banado baga pop ke besut ke berdai om neng tang bala penyekhlat yang ni no blay ne way pa way brew bala khano adam jagmat udon hagata ka spiritual bondage kajing sya khom ka bakin jaman sim ha usatan ar koren sau filaban puli kata Efesus ar baro kibriu kidan ha kata ka dominion jong ubaman badai mà nào ilong ki khôn jong ka jing bam ko ngu ong way briu jung blay ong kumno usaitan usensha ha ka jaka ka bu Chris u klem sensha Satan reigned or Satan ruled where Christ does not reign. Badai mga ong biang fi sabar na ukris ngidon ha ka dominion jong Satan ang kaktiin ka jong moble kaya ka shimenta ka bainong jong ka jing besut jong ka pop siya ka berte kaya ka jikai denya mata ka daw wat haba kiksui kem shong ha po jongi ngim laban len baki penyat ubaman u penyat ya ka jingim ka jongi
Và đêm cả đào Wat bang ngim song haki mau lom chen tiap ka song ni bri. Wat ngim sim ma de ka ega bo ni bri ma. Ha ka jingem ka jungu. Re la khlem mu khres ka bi per ka jingem ka jungi. Na ka jingem ka jungu. Ngim ye per. Kan ka pop hi ka dang sanshar ye ki kan bang ngim pat ma yu khres ka mo try bo nong pa dem jui ka bang ngim pat pai cha ka gospel. Dia nak baka pop ka sanshar ye ka penjot ye ka bam krun ye ka jingmot ye ka jing perkhat. Yaka emotions, yaka downward, yaka nadang siya nung yaka jingim ka jungi. Ring donro ka spiritual bondage. Kita usaitan. Badai mana daw, wala bang ngimsyong hao kilom jentiap. Kiso aja ka po. Kiso aja ka jingim ka usaitan. Upaniya yaka jingim ka jungi. Ka pauting kray yaka jingim ka jungi. Kajingpam ka ngu yaka jing sisa ka dega way. Kajingpam pai sa unong padem ka dega way. Kajingpam wan siya kajing kalap ka basisa ka dega way. Nalong kita kiki baro kajing kerni hau drugs kajing kerni kaya hakasong kakasong man kabam day kajing penjot ki sama seorang kante hakani ka sexual addictions kajong ki along ka basur kay kabang laban je mabuon hadu kata Shabano Chris kanam don kajing per kajing na kajing joni bring ilong miserable. Walang yung siyong hakilom jentiap. Hindi la khom yang i dagapo. Lapan ya yang i daw satan. But day na nakadaw. Ngilong miserable ka malong na. Bika jingim ka jongi. Kalong miserable. Kabang impat ma diyo kresa ka jingim ka jongi. Ngayon long gibriyo gibakong kita. Napo jongi ka pop ka bangkro nyangi. Syaba jongi satan upan ya ka jingim ka jongi. Batang ka baki siyong hapo kiksoy. Snow siya kayo man perkhat na kabagong ganda ka dyan. Ada yang nak bagi kendui gibriu harfo jat. Haka jing syukur ngay isnay ka jing bajik kalam mo kres. Ngay isnay kita gilongging. Kibagi bor ka jing dom kiyawan ban sensar man penyaya ka jingim ka jongki. Ka jing kordet, ka jing babi, ka jing jaumat. Kajing ban kaya kajing snowsi nganong biang ye figure ka janmi sa chisi na kakting ka jamo blay lalangin wan siya Jesus Christ kata ka miserable condition ka ba kabalawan ra namar ka pop bat kajing penyajong sultan ba kisok mamidang ta agin wan siya Jesus Christ utray ulaban pinkalah ya kajing em kajongpi utray ulaban pinkalah ya kajing em kajongpi. Ketari kamat ka ba nako? Yinipay kamat ka ba? The miracle, kikamba. Kadakot ka ba nriyo, kadakot ka ba niyo. Ngan puli kadakot ka ba nriyo ka ang kumni. Habaw lo ite yo jisu na jangay. Ula pet ba ula mani dem yo. Ula yo yo jisu ang kaktiin ka jom. Uniyo demon, possessed man. Ubriyo ba, kiksoy kisang hapo jang u. Wala ba, kiksoy kisang hapo jang u. Wala ba la, oppress. Dagik suot you, wala ba ulak kornet? Kapag ngim laman batay daga katin brio, namar kini kimin si maman gibisyong apo jangu. Wala ba iya yu umarway, bu imarway kalam jing kermen. Ubri umlaban niya rabi yaladi. Nega nega bentang dakot ka ba henrio ka babo kay tuyo ngi ba ulayo iyaw Jesu. Amen. Ulayo Jesu. Bagata ka ni ka glimpse of hope, ka jingkermen ka bakraw yu, ka sngi, ka mau yu iyaw Jesu. Perkara ka jingem jang ni ubriu bamlaban ya rab yeladi. Ubamla ban ya rab yeladi. Udang kam ya no ban ya rab yu. Barha ka ni ka sngi, now Jesu wan na siliang ka jagaw sa siliang ka duriyaw. O na ka ling ka yeng hang ta haro ka duriyaw. Kadang sengi ke berkemen you, kadang sengi ke berdap jingkerku nak ke bentar juga, kadang kenta ke berdap jingkerku nak ke bentar juga, kadang minit ke berdap jingkerku nak ke bentar juga, kadang second ke berdap jingkerku nak ke bentar juga. Kaling kalau sange haru jangan duriau, bat hajan jangu. Barang kata kaling, don utrai kitrai. Dan unong penim, dan usim kisim, umesaya. Ublay halol pada alpha pada omega ubestang pada bekot.
Giba ayat lah pedeng kirai bakoi long blay bukhra ke boram ke jingro tang shu utakai ju balai apa do balami pa do balaman ai ke jingpon em ke jingpon kala ya baro giba wan ken shu hai kata ke ski udan utakai hai kata ke li gula ya na ke li ngong ke tin ke jong blay new brio ula yo I ya jisu bola dam hajan hagi kejat ke jong don ke apa jong kapolong yu ba unya I ya jisu ba ulong tamu ke jingkermen yu haga juga por ngi sepet na kakting ke jong blay nama kada kha ka banyo do kha ka pra kade bang hapan bu ya ke jingkeli kenang bang ila ban su thu ya ke ni ke passe nga sa puru je fi ya ke ni ke pon rei no ka ban I fi ba ulaw yo I ula mare bo dem hakmat jong jisu Christ na ke ga jaga ka ba khamba naga bentar jong light naga kejat jong jisu light naga jing torang kat utrai light naga ding naga gospel bapan em yang ko para bagi yang report ko ki long ying long sem ko kita ki real shimet na report lagi jing em ga jong fi kadon ha kata ka miserable condition pimlati banyak rap taledi kan baga pop kadang sensara fi kan bau bom manu dang penyai ga jing em ga jong fi bapi banyak laga jong ga fi igi ki so jaga pop baga jingim juga jing pam kongu kaba edo nuot ia ke ba shisha filang no bagi ke ba jakhlia ke ba penjenjar fi kwa ban lain ne fi mla ban lain kan fi ki brio ke mla ban rap ya fi buat ga nuksa jang ni brio buat ga nuksa jang ni brio kaptip ke berada po jemu ka ba unya iyo jisu ba tang mo long ga jingkerman ya kwa ba ngi fi tangu jisu long ga jingkerman na ka bentaza fi ga gospel jang jisu kade maka ka jingkerman na ka bentaza fi ga la ken ban penem ulaban pen lai loi ban thao thamai ga jingem ga jang fi la fi bread ila ga jong ga jingem ga jang fi ha ki kjat jong nong penem kade ga jaka ba bhatam fi mat ya ga jigis nei ba de ga jingai ei ga jong utrai nhiều được fra cái khó cái này phải được bỏ mà đó cái tôi cái chính cái ly cái bằng hệ bằng cái ly hay cái này cái bỏ cái khó cái bao nhiêu hai đứa cái khó cái fra cái phụ ly cái khó cái bao nhiêu hai đứa cái khó cái fra phía đi còn bà sao tali kia ngan phụ ly cái chính linear cái bên đỉnh con cái khó cái bao nhiêu bạn uneu brio ula linear để các thiên bà jam ula ong mình cam ayu ban ong ko jisu kono blay ubah klita me kau pra ngapan smai ke banyo ke bentar berbuat ngapan smai ye me da ubulai ba men om penjitom yenga na ba lo ong na ke bapra me men sim bang khoi to mi no na une ubrio me men sim bang khoi to mi no na une ubrio ula linya ula krend har ko ke banyo i kata har ka bapra i ye ke jing sneng jong Jesus Christ bok no na bala ong hami men sim bam khoi to un mi no now ne ubre me men sim bam khoi mi no now ne ubre ha kada khat ka ba nhiều I kom ba ulin nyar ne ubre ha kada khat ka ba nhiều ka benta ka ba shadien I kom ba kren u ne ubre bedang ka mayu ban nga ko Jesu ko no blay ba khita ba I kom ba kren ne ubre hai ka banyo ka benta ka sedien ni ka request ka jingkar pa ngapan smai ne me dau blai ba menom penchitom yenga ni puli na ka pra na ba ul ong ha u me o men sim bam khoi to mi no now new real I ka mau Chris u rebuke yo so yo ni men sim bam khoi u ba shong ha u ne u real so ka jingkali ka long mano ba dem khosio mano ba linear mano ba kren hato day ni ubrio ne umen simba mano ba sanga po jo nama bangi puli ga bible na ka tiga jong le no marcos lang ba dingkong ka ka ba ar fu sao ka ba dingkong ka ba ar fu sao fini ga ju ga benta ba ki so ki itu yau Jesus Christ ki tip ayu long pengen puli ka ba ar fu sao udang ino yangi medan kamayu bat ngi meu jisu ba Nazaret melawan kenang ban penjat yang ni ngai thu ya meu melong u ba khoi u jong u blai hai ka long ga basan ka ju medan kamayu bat nga ko jisu ko nu blai u ba khli ta me ho jogob ka long ba ar ka ka ba khanda ki so ki nge ki kinyo ya gar tang ga jo
Habang ipuli ni tinggal jong blay, ni syakan arba demons knows Christ very well. Kiksoy, usaitan, kitip ya ukres, kito ikiar ga jemo, kito ikay ba ulang. Laban day, kajing itu kajong ki yo kres ka pelong ki, bakin dem krop akmat jong utrai. So kajung po ri kabo dem ni ubri akmat jong utrai, mau don kami kajing rab, kajung po kikso ki itu yo utrai, bakin dem krop akmat jong utrai. Ki kosi yo kin dem krop, uteli don pelabo jisu long utrai, what na dujok kikso itu yo nong tao jong ki. Ki itu ika bor, ki ikhtiar nga jong. Kitip sa bakin late. Badena kikirpad. Kim kuati bakin late no sa kajaka ka pagkreya na gabantajong ki. Kitip ba kaduyong ding ka bakin late. Kim kwa ba late siya tayo. Hindi ka ba snusi ka long ba? Daki kisuwat ki ito. Wala ba kim yu ajing panim. Kajing kinyo kajong ki kata kajing kajing kampanim yiki. Kidang setting yu tra. Kidang ito yu. Hindi ka ba snusi ka long. Kibriyo kim ito. Kibriyo kim setting. Kapok kalabam kru nyadu kata-kata. Usaitan ula penia jaga jingim jeng. Ula kamar lah bangin mi jaga jing besar. Kajang boleh. Bangin mi jaga jing ting. Kajing ima atau kata jaka kamu beleun sebesar gi kun jaga jing pam kongo baro. Dua ngai jaga gospel. Bagaimana ia ka jingkerman haga gospel. Ki penela ka jong dono ki ya ka jing sarong ki im ka makimond. Kim snap ia ka lenti jong blay lang bau kres. Kim snap ia ka gospel ka belap. Kim snap ia ka tin ka jong blay ka bala kren. Kapap ka labam ko ni sayo bro. Si sang ka spiritual bondage. Ditang utray bala ban pelait ya ka jingim ka jong. Whatever the cases is, compare ka case kali bokum no haga de benta. Manu badem manu bakren, compare. Yim dong kam na kali tan nga suthu ang ni. Ege bang puli de kting ga jomle. Inde ke bang ide ban snung thu de kting ga jomle. Ai ngu yu tra hallelujah. Ya ro yu tra. Praise God. Bo Jisu ulang la kloi. Om ban I no yau new brio. Ha kata wretched conditions ke jong. Hagata ga miserable conditions ke jong. Utai da mi no kita ke nya ke por. Udah mi no. Kat banganan kren ini ke kubur. Utrai da mi no. If you don't have a wretched condition, if you go into the kubur. If you lay mga trahang mi, lakum yang haborok yang ngablat daga bor ka jong hi. Om nan brio wala nyarap yang Afin wan lagi kita jauh Jesus Christ. Om tangkik suai kendem kerupa khmat jauh terah. Om tang ika pop baon pelait ika bor jengka naga jingim ga jengpi nama kata ka ika Christ pada ban pendap halor jengka ding fna. Ndai pilu pindam kerupa khmat jauh terah. Pin pai syau. Daga dono baro. Daga balinnya, daga balempat, daga bagalapa mot shisha, daga pagtrangan don kami ka jing penemi ka jing pelat ka jong me utray long willing. Uwe you banget, uwe you bawan long willing. Ban isne yang ban pelat yang Glow long willing, utray ulong willing. Ngamla ban ong da kamoy pat. Kublay shibun Jisu. Bamela ya nakaway ka duryaw. Nakani ka liang ka duryaw sa tayo sa siliang jang ka duryaw. Ling ba ka eryong bamenya ka duryaw ni ubriyo. Bamarway haki maulo cinta. Kaya kiksuot kila penjot ya ka jingim ka jo. Ka jingkodet ka bakraw. Marway dan jingkorben. Jinga anak ka imlang ka sana. Haki lum cinta usang usa. Wan bani ka kanang na ka benta jong uni ubriyo. Dan gibriyo ka di kapor giba.
Keba utrang kata IP dan bagai ketien ka jong boleh. Un pen kendo. Pin jauh ki umat. Pin sngongu bawat la ka perthai ka malak banyarap ye pi ban pelat ye pi. No trai. Udon ye ka bor. Ban le ye kata naga bata ka borong ka jong. Bakom ta ka khot ka pra ha ka khot ka jibo ngi ke. Ba ke ka bau bri umla ban le. Ke ka ba ka perthai ka mala banyarap. Ka bor bri ka mala banyarap. Utrai ula ban le bat ula banyarap. Kada ka pra hadu ka khot ka ba jibo. Don ka jingkermen para bangai. Don ka jingkermen. Kampar long ka badir po wat nompat ken kot ila ka jong ka jingem ka jong pi. Wan chau Jesus Christ pen kalai ka jingem ka jong pi ka dong ka khana ka bangai snyo ka ong ba. Utau bri la man stin pasino hak hang ta ha lord jong dau ding. Don to nang la boya la ma ka jaka ba ka don ka ta ka jingpin ka do yu bo nyalap ya ka gospel jong Jesus Christ. Wa ka nyalap kom no tra ka di ka khaw. Don mano ba im nam no masngap ya nga. Ba kom ta hadi ka to ka de por. Ka wan ka ta ka jing song khia ban kret ba nyalap yu Christ ka jaka. Ba ndala ya la ka kubor jong Jesus ka gospel jong Jesus Christ. Ka ong kata ka story ba don way bri wo shang lord ta ding u bala mun ban state pasti no ele yo snyo ka kubor ong kata ka story usangi eno ka ban peniap bela di ula pai so Jesus ula nge yo Jesus ko try ba nong pade kata ka sgi ba anda kom ta utau nong ila lek no ba utau bri ula li no asla ka jong kai hadin arus ne me kan do biang ono ye kan do utau bri ula ban thap na ka terpeng yo tau pastor ong pidang kan mau ye ngawang am kan mau ye pi han no impat ji kan do men ong kum no wong tau bri ong ha ka por ba pidang ye lap dan kren ye ka kubor Christ ka jaka nga don hang tang ba pan stin pasino ye la ka jong ka jing men nge sngau ka kubor lapen em ye nga lapen kalai nga nget yo Jesus ba kum ne nga lo hada arus nem nga shakri ye ka kerteng ka jong utra kapat dir por. Wak dampan kekot ka jing jawi belek na ka pertai klamu Chris ngi bus na ila di ha ka jing ma ka bokhra ngi bo ila di ha ka jing bishar ka jong Chris ka bangin sakodet shaki bam jukot kampat dir ka por orang ngamasu di magani ka bakhadu ka jingim ka jong ngala persang di dawai ngala persang lot kita kiri hap center ngala persang lot di ka jing kordet ka balawan ka jingim ka jong ngala lelo ki baro ngamasu ka bokum ka to ka por ong sporjan ka de kata ka kabu ka bulayon penkalay ka jingim ka jong pi Bapin song tu nang beng pita nang iwan ang taka helpless state ka jinglong ka bakan jaman sim bangam laban penemil de ka pop ka bangkrun yang au sultan upen ya nga baki so ka jingim kila khom yang ka jingim ka jong nga snobam don balaban ya rap yang nga wa kendu ila ka jong ka jingim ba jong pi don't try balaban ya rap hubakloy ban shem ka ti ka jong pi ban kli tu breu ba kli me kwa ban khia Kenang ba pinong try nga kwa na ba don bala banyarap yan. Like tan mame. Tang sikin tien ke eryong gras ngap jarno. Tang sikin tien ke ksuy ke haban mi no bri. But tang sikin tang ay moment. Balo try kren ye feeling ba. Kaktien ka bala kren siya pi. Kajingim ka jong pi on penkal. Pai sau Jesus ken ubalayap pada balamipat. Pai sau Jesus ubalayap pada balamipat. Namar mau im ni don ye ke jing ni don yo nong pedem ubala banyarap yang ni nama im syaki bam jukot. Bagi ke di miracle ke crowd. Okay ke jing ka ini kalong ba ka ni kalong ke jing kisha ba hot ubriu. Unyo ye ke jing pedem da ka ba sharia how Chris marwe. Pinyo ye ke jing pedem Alam insani au Chris mereka ega bu Chris la pendek balot sang kading fna. Dan pada ka we kalat. Kumalong ni ubriu umla banyarap yeladi. Bagi briu ru kemla banyarap yu. Dekak kabar, kabala ba kabasang ngipuli nakalong kabasan. Kajing persang jang kibriu ke human efforts. Kalau ka an ka kanon. Ke education, ke terapi repair.
Kimla ban yarap ye ka jingpang ka baken jaman siam. Kinamla ban pelat yang i na gani ka jingpang ka baken jaman siam. Kimla ban pelat lu yang i na gani ka jing shat dem rau jo ka man siam ka pop. Hau setan ha gani ka do. Kinamla ban pelat lu kinamla ban yarap. Nama lagi benda yang bersedia yang diberi jika dia lenong ika juli ika story bagaimana diberi wapang bisam kelar lagi stem kelap persen Henry kanang jor ka jingpang ha ka jingim ka jongka wadai ha ka di ka rukom ha ka jingim ka bagan zaman simro ala pidang wadi ka jingarap na sa wipat kanang hamjor ka jingpang ha ka jingim ka jongka human efforts kinamlaban penkala ban penlat ya ka jingim ka jongi lana ka pop lana usutan lana ka do kinam laban pelat yang ni kabakam sudah kai ka long bang ni don ha ka jing bitar ka jong ublay uwe pa we bru bla khano adam shakmat nama ka pop ni don ha ka jing bitar ka jong ublay madawan pelat yang ni lana khom yang ni habaro kiliang darang isngau thu ye ka ni king pin skau thu ada kat no kris ulang ubah kodor ubah gedon kamay ka jing ujung pi banjong Tangu Kristu bala benyara balai namaru lawan cakap berdai ya kaban pen im yengi daga jingim janai ka bau im ka bangim la shu ban im badai ka jingkinya ka bajanai ka bau la IT lo jaga dingfna na ka bantaj ula bano igi pop ka jingi bau la shim no puraru ya ka jingbitar ublay na ka jaga ka jongi la tap yu ka sngi ka balai ula mipat Ula kiu si ketika mon ka jong blek pa udon na ketika mon ka jong uban mi bujuli na ka benta je ko orang paling doh. Uzawan be ha ka buram khod ki beri boro bakin kala ba mon na ki pop jongki kinum shane ashu hawai pat kinum shane hala de kinum shane aga diam kinum shane aga kam ba kinum shane hang nong nuru na mar ki kilong ki bam dan bor don ka bor ha ka gospel jong Jesus Christ ang ka rom ka long ka benikong ka ba kan real. Ala hin kala ba mon Pin pai jauh terai, un betat lot dikikin jeri baro. Pin long beri tang ba pin yo ye ka jing panem ha pin nget yo Jesus Christ. Ha ka ba ye pop jong fi on ship nam u, ba de ka ta ka hok ka ba ula kamai. De ka jing em janai, ka ba ula kong hu ye ka hukum u blay. Purana ka jaga ka jongi, ba de ka jing knya ka ba janai ka ba ula knya na ka benta jongi. Ka ta ka hok ka ba ula kamai un hai sangi, ba gin yo kenya ka jing pin kesan. Tak kata, unai umen si baku jeng belai un song apa jengi, unai ke bor lam yengi, unikai yengi, un pentengan yengi, un pentamai ke jeng mot jengi ngin long kibriu kiba tamai, ngin long kibriu kiba tamai, tanggu kres, ubala ban pen pra, ye ke bor jeng ke pop bat jeng setan. Tanggu kres ubalaban pen prai ke bor ke pop jeng setan ke addiction ke kie baroki so ke pop kres ulaban pen pra ya kita baro pi ke bor ke pop ke bor jeng setan kalau ke beklan na ke benta ba ke bor briu kala banyele ya ka dan kam ya ke bor ke bekhrau ke jeng the omnipotence of the power of God ke bor ka jong blay ka bakhrao leng bau kres baka dikfna ka jong ka bala ban pelat nyaki de kum ta si singa pen kan mau biang ya fi ke dikapor don amount of religious work bala ban pelat ni di bala ka ni jot lecture seng haja sin ni pelong ye kata ka jinge seng tangku ritual ni penda bikin am ge regom ji claim ka gospel nang ye fi penom lai loi ba den ka dau ka jing claim ka jing tu ka addiction ka bakra ka den ning kong na po jo ka yeng mane no amount of good works what persang ban poi pedang ban yo da ki kam ba ka jo wi ka ta no ka ban poi leave alone the bad works ada yang lain pen emil di kam ba ni kiniam ge jeng fi dan kam yo jisu ban wan ke berdai ban kongu ke hukum ka bangi pen ken ban adu ke jing knya ke bajana na ma songi ye ke ban tep ban mipat ban ba un sawan ban saupat ye ni kam dan kam ye ni ke baro onam don ktibrio onam don human efforts kabala ban yarap ye ni brethren we are undone sinners Lem dau Chris
Uman banyarap yang ini, we are doomed. Doomed for to eternity. Doomed. So dua yang ketiga champion, lembaga ketiga kubur makan Syafi. Bapinyos ngau, iya ke surjang utrai. Lembaga ketian gajamu. Pinya ibu terlalu hiar nakalien ulawan Syafi. Naga benda galong ying galong sem gajung fi. Pinyos ngau ika ketian gajamu banang bangawan sa kaparaiban penem. Iyo bangay. Nayo bangay unyay saha kapop. Unyay saha usaitan. Bat ka bakut kalong ya ba usaitan bagi mensim bang kuya dujok ding ka basyarkhay. He come to heal the broken hearted. Kita ka bagapop kalapin jat yaki dan jingkar mensyo. Tahu nyari ke mat jang Filipin mat di kumut fry ba unong pa niya. Uluan na ka banta kita. Pide ki Kristan ka po filangay yaw Jisu ka na ka po. Siyam ni ka jing suk hau try. Tifin tingen ka jing im ka jong pi. Wat la ka pertai kan ado kata-kata. Ka jing ka le kin bon. Kami le ka pertai kan mat ka jenjar. Nabi le ka pertai lengkat bo Kris usan nya ki umat ka jong pi. Naga benda kita kebala kutlat. Ukres numan punya siam bat feeling baga kubur jaga jinggalap. Kembauan punya siam yuni ubriu kumtan jingkarben naki maulum centap. Nakalian jaga bertai lakot yuni ubriu. Nakalian jaga lakot yuni ubriu. Nakalian kasam lakot yuni ubriu. Dan jingkarben syu onong ifi kadai kadon ke jingkarben naga kerteng ke jamutra. Hilangkan mau na iya kata ko kente. Kabau Jisu ya kendo ha gospel yo honest bang besau. Yo banyak keren berkah kata ka pung. Ondale keren berkah ke syab yo nong pedem. Ka leching kale banyak thu ya ka kabau try ondale ka jengem ka jengka. Om tang makan de ka snong ka thaulang ba ka testimony ka jengka lapen ya ka. Ha ka gospel of Marcos nong ka bajibo. Uto umat la Bartimaeus. Utrai ya nang ta lo siam malapin kiai ula pet ki kmat ki jong hagal long basanga gospel jong Yohanes ubriu wala pang siap siliang lalai poperator likis damam dan jingkor mensyo la subrat ki bahi hang ta ula long ubriu pop dan jingkor mensyo na kalian jaga pertai utrai wala pin kiai Haga gospel markat lang beningkong utu bepangyang toli utara mongtan juga ba apsen ka jing yak baga jing em ka jing utrai la ya la sha wala pen khaya ya la ga long kik so ula bena la ga long ka jing bang ula pen khaya na lo ga ta ula IT lo ga ding fana na maki pop ki jang ula em jana ka jing em ki bang la ma nem ula kamai ka hok ka bang em la ban kamai ka jing em ka jing ula mi pat na ka jing tep ba bang nge ju oh ye ka bor sang ka pop on ship no nengi ye ka bai nong ju ka pop on ship no nengi na lo ga ta ukres upalaj yengi na ka jing bitar ka jang ublay ngin long ki balai loit ningkong ngin la yim no ublay baar ka bai dong ka pop kadam dan chu bat ngi ka bor ka pop kam dan chu bat ngi ka jing pen rem kam dan chu ngi ka jing bisa la siem lo kret lo ka ding na ho la ka tau setan nan bor chu ngi habangi dan hau kres setan ki so kim dan bor chu ukso la ban song apo jeng ki bangai nama hapo jeng ki dan men sim ba ko jong ublay ngi long ka temple jong ublay ong ka tin bahang ta song men sim ba ko jong ublay bo pen ya ji ka jeng ka jeng bagi nang san nang rang ba bagi nang i ka kerteng ka jeng hadu ka jeng wan ka ba asin ka jeng ne haba ka jeng yak kan wan ba kan lap iyengi hang no fidan na ka ni ka por haga ba kong ka condition na ka ni ka fidan pin mare kumamare uni ubriu ban dam krop pinma ne ka jing snei ke jong otra ya ula pen khya la pen kaladur ka ba ki ksoi kimi pakom ta gilet se kisniang pakata poi ka pom ki ksoi kin poi ka do jok ding ka basur khe ala ki kim kwa ban le phi wat kwa ban le la ka jakka ka basur khe hadu kata mano ha ka ni ka jan me kapat day ka bekot ifi sinners come
Oh ngi kinong pop tawan pinyo emo Chris. Wan kita gibala adik namar ka pop pau sultan upanyay ka jigim ka jongpi. Wan no try per life fi. Lagalong hagano gano ka benta. Lagalong hagano ka wan na ka benta jongi. Ula ya ka khet jaga beneng na ka benta jongi. Ula im janai na ka benta jongi. Ula ai ka jingknya ka bajanai na ka benta jongi. La tep yu ula mi pa na ka sngi ka balai na ka benta jongi. Ula kiwak shabneng hakakti ka man jong blek pa ban mi pa wak mat jong pa na ka jaka jongi. Usa wan biang ru na ka benta jong dang don jing ken men alo ka ni ka ba udang to chi ka nong hibruang kam non yor pusan ba ula ban ban em yang ngi shiki bam chakot barot ba wan show blade u. What late daga niam? What late daga ball bri? What late daga ball jono jono? What late daga no ka lenti late leng bau Chris ulong ka lenti ulong ka jing em ba ulong ka jing shisha. One menta para bagi one dam api ka ball. One haga jing snoret pendam ledi yo iya la ka jong ka jing em ba phim la ba nyarap. Utrain penemon pringkalador. Maka khot ka bakat we hado ka khot ka bakat sao gi ba kalong dramatic bahagia ni ka bagi ini ka tin ka jong blengan puli kat we do kat sao te la don hang ta hasanda ulum siken hun bat kis niang gi babam phalang kita ki sud baro te gi legar pa di u ki ong to pa yang ni ge to kis niang bangin rung ha po jong ki au jisu la sha ki la ban ya like na ka boro Chris na ka authority ukri siapa pani ka permission namo demo uba thao yaki gile persa ayu bleu la jat no iki na ka hima ka joku kam tau satan ki nong bu joku ki kalak ki men sem bang ko ki demons wa kim la ban le persa ya ka authority jong nong thao ka ban pani ka permission bu trao la pha yaki kam tau jisu la sha yaki ki la mi no ti kita ki men sem bang ko let hapo kita kisniang baros kan hun te kele phet yak asut shikariat shikaduriau kadon ru kumba arajar bekle yap jelob hagata kaduriau upat ba ubasong unuksoi bekatang upat ba sibogi ksut isong hone ubrio nga tharai lada khenyi kisniang arajar li lagi rung we hak ar lagi kisniang ara ksut isong how they become day ka besok tangki we ksut lu upaman usong apo jong phi serkhe kat bangin pat dan hau Chris ngin dan jing ada au beng fi ka pop kala bam krun yang i usutan usen sha ring do ka jing penya ka jing un lo kata ka jing bitaru ble ka ap yang ngin mla ban lai pangi pule ro ka bakhawe ka saw gi kalong dramatic ka do kata kata do ka bakhat saw kita gi le ap gi sniang tik le phet no bak le thu kata kisnong bagi ta gi bri kita le mi bag le khmi ka e kata ka ba laja bat lale kalong very dramatic. It is dramatic. Ba kalong kamni ro boleh penem you no brio. Kalong kamni kalong dramatic do kata balay. Balay kalong dramatic. Hawa ka jingem na pen kala. Yaki pop jongi la map, yaka hok Chris ngalayo priang balapin kesan segi bam jukot. Ublay umi isu yang ini na iu Chris naga jaga ka jongi. Ika hok ka jongu naga jaga ka jongi. Ngilong gi baladan kitab jingkermen baga jingem bam jukot kalong naga benta jongi na malu Chris. Haba yo sultan sa sisihin mula rem ni hagat hama. Amen. Haba yo nong popular suspa naga dorba gas na la pen kala. Ula kalong udah khot jeng long ying ka jong ublay. Poros kata ka di long ying jong sultan. Long ying jaga jingdom mentala pen sak la pen ken rea yo naga jingdom jaga jing sai na sultan jaga ima ka jong ublay. Naga pop jaga hok o Chris baga jing embam jagon. Kalong dramatic. Oh naga buram ka jong ublay la pen em yo. Ula kalong ujing tau betumai, kajing betumai, kalong ing betumai, kajing mak pura gibau Chris dan syuk kajing penrem, oh kalong exciting ada kata-kata. Oh kalong exciting. Kita gibriu, kila kali, kimpat jigi gabau kemkane, balale. Gibriu kila exciting kemjuro bagi kita, kan gibra jot gibra rem gibra sakama. Kiba klaim ke jing penem, kiba klaim u play, kiba mdan jing karman bagian yo ke jing penem u Chris kan long exciting ni ke perthai. Kini i ke bor Chris, kini i baka gospel ka long ke bor u play ban penem.
Kada khoi ka bakhasan, halo kada khoi ka bakhat yo, bagani ka jing padem kalong ka bashisha kalong real kumdai kalong dramatic, kalong real. Kibri ka i ka jing kala. Ki ka jing kala, kata ka baja. How no ri wamat ya ka jing kata, ba ka jing padem ka jong terangan puli kada khoi ka bakhasan, halo kada khoi ka bakhat yo. Baki wan hau Jisu bakal iyo tau besyong suot bau syong ke badengkong ke baar bau la kup jan bagi balai bau la tip brio ya utaken ubala judan upai ba baki la shipting kita gimana yo itik let khu hak haki kumno kalong yo tau baju syong suot baca pang kita gis niang ro baki la sedang banyak kerpa di uban let no na pang jongki hal kau bakasan ke ega baja Ula syong, ula longkam. Baru kata tu penjat ule nyaru mare sarum bacaneng ule kelumar. Anda umat dah kejing pelat, kejing penem dah kejing pengelak ulong kam, long jai ula syong. Kejing sok kalabu jeli ya kejing kordit. Nang ta ula pongjai. Ubah lesi ulong lengkoi. Tip syu ya ka buram ya ka akor ya ka ulong kum tau beriu bakhlemu kris. Kaya magapop ka ng sensyar, mausultan ng penyat, ya ka jengem ka jong brio, jutip leran, jutip klem makor. Gili kaya ka pangimon, kakum ka jing kwa bray, jing ka do, ngim setting blay, ngim tip buram blay, ngim tip buram brio. New brio daw yoy ka jing pengalay, ka jing sta, ka jing stay, ka jing try ulap hong jan. Kani ka dur ka mo Chris, Kaya kamu Chris utray na siya po, kapaw iya ka ba syabar. Nang ta om tanggata, ngan puli na kakabakatsan, ulat tepreo biang-biang, mensyawala pinyay na kabor, na giksuit, jang setan, jaga pop, jaga pertay, reimenta ulat tepreo biang-biang. Bagani ka ka dur, kani ka bajaya, uliu preo ka dur, ya kata ka baja hau no brio da kanu brio ka bawan da ka jinget hau Chris ba ka bashania ya ka bu Chris la pendek ba lo sang gading fna kalong kum no real ki brio ki iya ka jingla ki brio ki ya ka jingla ka ro komem ka kombam ka komya ka komyeng ka don ka jingla ni ka basong kalong balay Bon ba alay ki balay si ka jingaseng, si jingim, hali ka jingim ka jongki ka meper, ka khamsniyo pan ya kita, ki bampat yo ya ka jing panem manong yifi, ka ying mani ka damlapan penkalayo bro, ki saukan rojo ka ying mani ki mlapan penkalayo bro, ka pop bat usoy time ka di ka ba, long powerful ba, ka human will ba ka ball bro, ka mlapan penkala, don't come, ya ka kti ka jong ublay. Deu brio. Udon ya ka jingim ka balaper manta. Lapenim bat lapen kala. Oh, undang liyoy ka jing padem. Wai ro yo men sim ko jong ubleu song apo jong ngong piang uyalam uhikai. Uai boring i bangin kong ui ka tino tra bangin puli bahaya ka ngin ngap bahaya ka ka jingkai chotan raj ka tinga jong ubleu patmai ka jingmut ka jongi wat habang gidang wala bangi tlot ha ka do ha ka perhen do ai ka boring i bangin stang ban perkhat ka ka ubleu perkhat ngi stang ban i ka ubleu i ngi stang ban i ka ubleu i ngi stang ban i si ka ubleu i si ngi stang ban kwa ka ubleu kwa ka jingem ka jing pe di ubleu yo ya ka jing trim dem ka jing pen kala u kres ka jingem ka jong Religion cannot. Kaniam kamla. Nama kamdan bo. Good works cannot. Nama good works so kamde ka bo. Education cannot. Because education cannot. Because it has no power. Kamdan ka bo ban le di ki bakum kani ka jingpang ka jingim ka jong ubriyo. Therapy, human efforts kinamla. Ngongo i ka jingarap lengba ka kti brio dengan ong ifi ka bakum ka ni ka jingpang ka kti brio kamla banyarap dan kami ka omnipotent ye ka omnipotent power of jong play ka bor ka bakhratam ka jong beban pempra kom ta ye ka bor play la yo i om tang ka bor Chris
layo i om tang ha ka jing be na fik so ka jing kia ka pang ka jing pen em ki ba ya ne ka bor jong Chris lai i ha ka badai bat ka jing pen em ya unong pop ka jing pang ka ba om la ban sol ta ka ti breu ka jing pang ka pop bat ka jing syak penya ki bor ka jing dom orang don bor breu ban la ban penya lemda Chris wan ban panyarap na ka banta ulade pendap ya kata ka kam Hiu nang kam su banang perkhat kum nu le na ka benta jong pi u de ban IT ya ka jing im ka jong u halor jong ka ding fna. Ula de ban im ya ka jing im ka ba phim la ban im. Ba ka ding fna ka de ka jing job ya nga ba dia pi. Habang kam ta ka de jing job jong Chris. Ka pop. Yo setan ka jing dum. Và vấn nghe ye u mi yo cái chinh job cái chinh điểm cái chinh hero kam chu om nang kam chu barang kli u Chris ula pendep o ngala pendep ka kam ka Chris ula pendep halo ka ding fna da ka ching im ba da ka ching yap ka jong u ka de ka khubor ba hatam pom dan da koi pa ka khubor ka kham pha yo dong pop lai ta ka ni ka de tang ka ni ka bala ban pelai ba de ni polong kum no ngam sekolah ban pelai ka gospel jong Jesus Christ ka long ka boru blai ban penem ka boru blai tangga gospel kata kain ke boong bago kata kain ke khubor ba ka bagi ong boros kata ke jing u Chris u yak na maki pop jong ila tep yu ula mi pat ru na ke jing tep ha ka sngi ka balai ka kong ka jing thong ka ting ka jong blai bagi banget kata ka gospel ka jing yap ka jing tep ka ting pat Chris on penem bagi basyani aru ha ka jing im ka baula im on penem Ada Chris usyu yap na ka benta jong ni bat ni ui engi bengin im dalade orang dan mano balak pan poi benengan ong yu de ai ngu yu blai ba ula im ha ka juga por ula yap ka ne ga lapiang bangin shania how Chris marwai ka da khot hang tu khot ba khat yo ni ye ka jing pam nge jong ki bru ni ye ka jing pam nge kiong kum no ka khot ka ba khat yo ba kles dang ma ni kerpa di u ban lek no na ke lek no na ki phang jongki kata bangi puli nak tinggal jong play the people unbelief kam kor kisniang ban ya ka jing panem ki ye ka bajai ni upri on rai balai namar ara kisniang kala syap kai nang ka business ka brau klenong im kwa bagan jabo ko ni yo badang yap sa ara jan lagi kisniang ha ka bo ngi mental uram bau kisniang multiply ar bo hajar bau kisniang tu ar hajar lagi kisniang kat no ka pisah ka jongki kala klenong na phang jongki kam kor ka business bani ka kam kor ka lum jin bani ka jing panem kam kor upai pa bani ka jing panem bani ka jing sisa kam kor ka hiar pateng bani ka jing sisa bani yoi ka jing panem hadu ba ki prem ki la kam la nong evi ki compare ya khon ka khon tin ya ba ka klem ka ria ka tu ka tim how drop ka ya na ka pop ka ka jing dom jo ka pop bani ka jing sat te bra ho soi tan tang ban yap ha po yeng mani Ina wajin kai na kama jong blai fiki kimi kipa. Ki kerdem ni ke sisa. Kimi fair lagi ni kibre. Ngalai kendo ke bakom ke ni kibre. Piong sa jantia, piong sa boy, piong sa west, piong sa east, ngalai. Balai kendo ke bakom ke ni kibre. Kau bakal prau Chris ula pet no na kata kacak. Kau lai no, pet kau bakal prau. Haba udang lekti yang katakan liing utau bela jusong pulih biang khok besan baglas dang banyak kerpa di berlek no na phang jong jongki haba udang lekti yang katakan liing lek no kenter ya khandau de kajat ka jong pi ba ki brega priang kan de pi kwa ya phele vi ko chi panem one priang lagi snow beri bro semua yang bro kadang-kadang kalian jika pakai snow kamera mereka benda jopi pet cuba makan dia gapor pai so kura cuba makan dia gapor siami gerai cuba makan dia gapor habu dak lete kita kali uta bala shong so bala duai bo nyo lem badu lain no jesu dia brio so bo jesu lain no ong try arab try ngakerpa ngakwa bandon abad me try ngakwa bandan bat me kata ka de ka point ka do the mission
Kan pra do ar phogi ke mission ni ke jingkar pa jo nu bri do khap pra khwa ban don lang ban me okay pa ka kham krau ban sen ran ban don lang bau tra ka tu po jisu dang dang ka pertai udang lek ka jaga ban sekri ban yalap bau ni bri lama ni ka bukum le ka ba ka jingin ba ju kwa ban sen ran yo tra kwa ban accompany yo Chris kom long ki we ka Bible ka jingwa ba kini ka ai men sim pa ba kani ka jingem jo ni uri ka dem long ka model na ka benta baro gitu king yoma ne ka jingis ne ka try ba pin buat you try nyimla ban buat you try kom ba udan na ka perthai ki snap ka ki spas nam balik no ini ngila ban buat you try benta da ka ba ai ti la ka jingem da ka ba ino ai ka perthai ka lenti ka jingdom one shakri you try ha ka jaka ha ka lenti ka ro kom ka ba dei Ula kerpa dia utara. Ula do wai the back ang kabal parang. He back Christ. Ula kerpa doai. Bau nyoda number 2. Perkat kin dia kada. Kani kalong ka jiji sha na kita barok itu ken ki balet si ki jinga seng. Ban bod you try ban im na ka banta jom u ban isi ka pop ban ie ka ek bu Christ i kam dei tang ka sing Sunday. Kam dei tang ka sing Sunday ka dei ka jungim jungim. Aduh bang net like ka ka pertai. Jadi ya ke pura mu Kristen baga jingim ka jingi. Ya bang im tlan deng la yo you play ba khap khrau ba deng kita ki baro ubala shonga po jingi banai po dengi. Ling baga ktien jangu halaga singi bangin em ka jingim. Ka pensu ba e yo. Baik ka khot. Ka ba khandai. Ti sya yo. Kajimam sya ya ni ubrio kalau ka plan ka bakam krau syu na ka benta je. Kay ka plan ka bakam krau commission. Ulong kilet selayin. Selagi jongru bat ye tu haki ye ka bakat no bo try ulale ye me. Bakom no ulai snei ye me. Kata ka purpose balay Christ menemingi. Nengkong ka dai na mga puram ka jagu. Gaba kalong bangilungin dan rengkala madubam cukot kabalay. Bangin let balonggan uksa ka jing pla ka jing shy. Sa ka portay. Banyat hu ye ka kamba ka lu Chris. Ulale na ka benta jongi. That's the purpose. Badera po play pa yung buo ka portay balay. Bangin long ka jing shy. Bangin rai ka ka jing shy. Hello ka ding penyang sarang bangin penpalang ka ta sa ka portay baro ka way. Daga bang ilap di ka gospel rengkat ka jing imbal yo ya ka jing mat ka daga gospel. Dega de benda evidence ka jing. Bila benda evidence. Kumbalong ni ubrio. Kledo. Ya ka kamba or play lo le ka jing ko jong kan pen kan det ya ki brio. Ba kam dai ka ba ar ho gi ka e ka responsiveness. Ka ben kong i ka e ka request so ni brio ka ba ar ni ka e ya ka reply no Chris ba la ni ka responsiveness. Ula ko ngo. To ka ba ar kom tao la lek no ba ula sedang ban pen bana. Vi kam ap hadu la shai. Kam ap la shi skula lek no ka jaga ba ula pen bana. Ula pertapat ba po di Kapolis. Ya ka bakat no ki no ki bo jisu ula le yu. Ula le yalap ya ka e ka bo jisu ula ong yu ba le ba. Ba tu jisu mong kom ta. Ya ka balang ka gospel Matias ar pra le nong. Kelet pelong senran da ka gospel pen baptis ki hikai ki po ka balang. Ki baro ka ba nga ong ki ba ki ben kongo ba ginyad ba kin snow tu. Hakmi alorang kalam pi why do jang ka pertay. Hakam ki apostle iwe prau pen kan mau biang ka great commission. Ba pinlet balong ginong play. Iya nga hajur dalam Judea Samaria bat sa galeng jong ka pertay. Kata ka purpose ba ulay play pen yang ni. Ba klem na ma ka gospel. Ka ba ban pala. Pada yang ni bakan yang ke rituals ki feel. Nda ba ki ko me ki bro ka jingdom. Ha ka jingkai ba bakala. Ha ba kom ni akren ni ki jing shikri ki ba
Kiba ka gospel kam dan. Motivational speeches kilmla ban las oh. Lemla kibru kiwan nak jat jong kading now Christ ban puli ka tin jo ban don ka jaka ka don ka jingkai ki doctrine jo ting ka jo play. Baknang bangilong ki ambassador. Ki bakrah na ka banta ka kerteng ka jong. Bakani ka jingle jo kibru kelapan kedet ni kibru. Kum no tu bru ban alot jedap. Lem koi wa penjat ila dia. Wa dancing kerament. Menta ula khaya ula yo ka jing padem ula yo ka jing palai ula yo ka jing pengela ba menta ula ya la ngiket net iya ka e ka ba la ja ka jing dem jong de brio dwai blai un penengkam ye phi la ba ka khubor ven pai show try utrai udah ni ka bawan pen em udah ni ka authority ban pen kala ka khubor ka gospel kata ka e ka bu Chris ula de ben le lut na ka benta ju lang ka bor ban pen em ban pen kala Om nak kata un penengkam bro yefi na ka benta ka borom ka fin le ban pla yau Chris shaka pate ubriu na kil mau lo jente ukala long way gospel messenger bakrau Chris hadekapolis ublay ker khu ingila ban khu bor try ngadu wai ban ker khu yu boro ki basngap ki ka ting ka jong me kan pen kedu kan pen kalah ya shame ka porom ka chingu ya lam ning shu na shakmat ta porom ka chame shame ai ka porom ka chingu mi duai dan Jesus Christ mau trai unong per im chungi